Ka Henyo Trip Youth Council, Southwest Kasils District, Hagasni Baar, Klalek Banyakandu ika Deputy Commissioner, juga Southwest Kasils, ka Kongsi Karkongor, Banbu ka Jindawa ban pentikana, baka Jingtungkam Tungjam, juga Sarkar, Hapo ka District, Kanlong ka Bayay Ibet Yayarti, Bat ka Bakoy Basuba. Hakatega Jingakandu na kaliang ka HYC Kalapan Pau, hakamat ka DC banang kapor shkapor, kum kaseng kalayo ki Jing Ujor, bat ka Jing Panpau jung kisam lawat kam, baka Tungkam Tungjam Hapo ka District, Kamlong ka Bakoy ka Basuba. Kaseng Kalapan Pau bakal kata shikadee ikisam lawat kam, bat kala penduk mensim hadu kata-kata yaki. Kumta ban pentikana baka no ka Jing Tungkam Sarkar, Hapo ka Tega District Kanlong ka Bakoy ka Basuba. Nagaliang kaseng Kalapan Pau ya kato ka neteli kimat kibadan jingmut. Kaway ni kimat baka seng Kalapan Pau. Kalong bakadeban pa penkre om duna arpotup kikot jingkali bat onda kinawat kam kilarung syaka kam mile exam on sajit ya ke jingkali bansam da kabasyu khalai nusip haka juga por ke HWC ka ajimuru badeban bu CCTV baderu ban ringdur ya baru ki jakale exam nangta haka por ba interview baru haka por banyaw ya ki max haka bade ba ke jing penbenaya ka jimi result kaseng ka ajimut bademan penbenaya ka hapo ka arp saw kanta maredep ka interview. Kaban kong kalong ba nagali chungi nila ay jumut bar nila ay kajing tha hapo jung ko office jung DC kaban kong kalong ba kanu kajing katrat ba punya kajing tungkam kariban pa penkre om duna arfoset kajing kli bat anda kinawat kam bat ki la rumah ka examination hall sajid kajing kli ban sam de ka basyu khalai no se bat ya kata di bandaring video. Kani kambut kalong ba nakaling jong kaseng namar ngilap ba kajing tharai sniu jong kinu wat kam kalong ba kijuang ba lesi kidon ki candidate lani kinu apply kam lesi wadi ki jingkli kilap banyo lupa. Ti kani gawe kambat ka ba ngi nakaling kaseng yu sngaw ni kinu wat kam. Ti nakaling jungi ngil ai jingmut ye kadisi galong ba dakumno kadi banset kambun kijingkeli kata kambun long ba la banset shiposet arposet bad hadin bakla dabset kijingkeli anda la sop yakini jingkeli anda la pha ki examination hall kalong ba ki nong sam kijingkeli kindi ban sam stick tangi kawe kabaki kila amut kabumut kalong ba hang tu haja ka ba exam kidei ban khalai no sip ban nakanu ka set ba kidei ban sam ya ki jingkli shaki nong apply kam bani shaki nong tho exam hak da par kani kidei ka wi ka mat ka ba seng ka shim kalong ban aling ka district examination lane ka DC recruitment kan le nang ne shakmat kata kadi ka jing ai jingmur ka ben kong nagaling jungi ka bang le fa shi DC ka ba ar kalong ba ya kani ngishim katkum ka mat bala kedeu dek Supreme Court kalong ba ka interview mak kamdei bantam ya ka khat arpasen ka ba mut ba baro ki jingtho kila long le se la balong 4% ki bala pas bat nang tu pade pat kenjo shakashis pa kata kalong ya ki max jong ka interview kamdei bantam ya ka khat arpasen kata ka di kamat ka ba labu daka Supreme Court kata ka di kamar bar kabalai kalong ba nagaling jong seng ilabu kajing dawa lani kajing ajing mut hagrisi kalong ba haka for baki interview lani ha baki nyawi kimak kidi bandabu daki CCTV kamera lani di ban ring daki video kani ka kriteria haji syakal di ban klale naduk mansua hakiwi kum hapo jong MPSC dan UPSC ya kani kita le hari ngatrai hapo jong ka DSC hadu mentaki padle te nagali jungi ni ajing mut ba nang ni syakmat nagali jong ka DSC keriban bu no dekan ni ka pasau kolong ba nagali ka DSC hadin bakila shimi ke interview kiriban penano marmari ke result jong ketuka personal interview kadi banong hapo jong arp sa konta kata ka ba balai bangi haban ajing mut lani bangin dawa napo jong kadi si kalong ba ngilap teng hakiwi pat ki Jakarta Tungkam hapo jong ka district pa kilong ba
hadin bakila dep conduct ya ka personal interview hadin pada hadin si banai hadin ar banai kita ai ke result tika ni gawi kalong ka balong penatatin ki ginu wat kamba wala pila conduct ya ka personal interview hari bali penslam onen kam yu ban penslam ya ka result nam ta ka personal interview lada di bathok lada di routine examination kata ti kelak bersimpur nomor biang hap korek ni hapek ni habi bisharik tu hari kepada itang jong ka personal interview kau mud kam dan cing mud ban bu slam kata kaba ngi aji mud dan ngi dawa kalong ba dakum nakum no ya ka personal ya ka result jong ka personal interview di ban aino hapo atsa konta kawi kamat kabingi kada honi kalong ba ya ki briu ki bashemi ka personal interview lani ya ki no up haki jaka ban examination omdei ban sha bakin penun kam ki mobile phone omdei ban sha bakin rai ki phone hapo jong ki jonga kamera interview lani hakanu kanu ka hall baki nongwat kam ki thak exam kata kadi ko wi gamat sako ipat hani Yang ba kinong sim interview lain kinong set ki cingkeli kidi ban long ki priu ki balailut ki balong neutral kimdi ban don hakano kanu ka political party kamla ban long nakanu kanu ka kunhun hari yakum kine kidi ban long ba ki pri ki balailut ki babam don jing e bat kanu ka political party lain bat kanu kunhun kani kan David nakaliang jong ka district examination bakin appoint ya kita kinong sim personal interview lani kinong bishar ya ki examination kata kalong ba om tang kata hari ki briu ki bashim ya kane kim de hiru ban long ki ba duna kaji hakadan pule henry dakum no kuno ngila dep ai jingmut EDC kalong ba piri ban appoint ki briu ki balong high qualified lani ki briu ki ba don ki jing nang staff pura kam tam bakidei no ki priu ki ba don ka namba bha ha ka imlang salang